Bad kawei ruh ka mat kaba ngi la kyntu ïa ka KHADC ba ka dei ban bthah ïa baroh ki syiem kiba hapoh u pud u sam jong ka KHADC, ba ki syiem ki dei ban hukum ïa ki dorbar shnong, ki sordar shnong, ki rangbah shnong, ba ki dei ban shna ïa ki aiñ ban ym shah shuh ïa ki thei Khasi jong ngi ba kin ïoh ïa shong tnga bad u bar jylla. Namar nalor ba ïa ka khaïi ka pateng la kapshor ki bar jylla, kan jur ruh sa ka jingshongkha khleh, ka mut ka jaitbynriew jong ngi kan sa poi ka por ba ngin sa kylla long nongwei ha la ka jong ka ri. Bad lada ngi long tang ki minority kumba jia ha Tripura, kam shu rukom, kam pher khyndiat. Hynrei kum ki nongpeit pyrman lane kum ki nongïalam jong ka seng kaba ngi shooting, ïoh ba kine ki bar jylla ki la long majority ha kane ka ri jong ngi. Ïoh ki leh kumba leh ki Meitei ha Manipur, ki dawa ïa ka hok jong ki. Bad hangta kan sa jia ka thma bad ka jingïohsnam khlem pep. Namar ngi la ïohi ka bunshanti jong ki bar jylla, ynda ki la bun paid, ki la pyni bor. Wat mynta kiba dang duna paid ruh, ngi la ïohi ha kine ki snem, ha kine ki bnai ba la dep, ki RSS ki la mih rally. Kiba bun ki bar jylla ki la sang pyni bor da kaba shoh ïa ki shynrang, ïa ki samla Khasi. Te la jia ki la bun paid lei, khlem pep ba kin sa dawa ïa ka hok jong ki, khlem pep ka jylla Meghalaya ruh kan sa jia kumba jia ha Manipur. Te kum ka seng kaba don ïa ka responsibility lane ka jingkitkhlieh na bynta ka pateng jong ka jaitbynriew, ka pateng ka ban sa ka, ngi la kyntu da ba tyngeh ïa ka KHADC ba dei ban shna ïa ki aiñ kiba khlaiñ. Bad ngi la ong ruh ïa u CEM ba lada ka EC kaba rim hapoh ka jingïalam jong u Bah Titos Chyne, shibun ki bill, ki aiñ kiba la dep amend bad bym pat amend kiba dei sha ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew, katno tam une u CEM u dang thymmai, uba don ïa ka saiñ pyrkhat kaba khlaiñ namar ba u dang samla. Bad ngi khmih lynti ba shibun un leh na bynta ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Mynta ki la shem shitom ban ïoh trading license. Ki la shem shitom ban ïoh labour license. Namar ïa kam ka jam ki la bat hi da ki Khasi Khara, la bat hi da ki trai ri trai muluk, la bat hi da ki nong Shillong, la bat hi da ki nong Jaintia, la bat hi da ki nong Bhoi ba kumta ter ter. Te ka mut ka pynrit pynsem ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin wan buhai shnong ha kane ka ri jong ngi. Lada ngi jem than kum ki bor ba dei khmih, ka mut man ka sngi, ym dei tang katto kumba ngi ïohi barabor, ki nang jur nang jur ki bar jylla, ki nang jur nang jur ki myndri, ki poi wir ki poi hap, ki wan pynphlung khlieh ha kane ka ri jong ngi. Lada ka aiñ ka tlot, lada ka District Council ka tlot. Hynrei ngi sngewbha ban ong ba ka Council ka dei ban shim ïa kato kawei ka point kaba ka seng ka ban jur mynne. Ba dei ban hukum ïa ki syiem, baroh ki syiem kiba hapoh u pud u sam, ba kin bthah ïa ki dorbar shnong, ki rangbah shnong, ba kin shna ïa ki aiñ, ki aiñ kiba kyrpang ban teh lakam, ban ym shah shuh ban ïa shongkha bad u khlad jait. Hooid, ngim khang kata ka jingïeit jong phi. Phi lah ban ïeit shano shano, tangba wat nym pynjaboh ïa ka shnong, wat pynjaboh ïa ka jaitbynriew Khasi Khara jong ngi. Namar phi lada ngim lah, ngim leh da ki plan A, plan B ïa kane ka jingrung kyrthlep jong ki myndri, ngi i ba ka don ka jingma, ka jingmynsaw kaba shyrkhei haduh katta katta ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ha kine ki por jong ngi katne ka jingjyllei myndri, katne ka jingjyllei jong ki bar jylla, katno tam ka pateng ka ban sa ka, katno ka jingeh kaba jaitbynriew ka sei kynduh. Ngi kren tang ba shai ba ki dorbar shnong, ki syiem, ka mut ki hap ban sngewthuh ïa kane ka lawei kaba phyrnai jong ki khun ki kti. Lada uno uno, lada kano kano ka kynthei Khasi kaba ïoh lok bar jylla, ka long ba ki hap ban ïoh ka jingpynshitom na ka shnong, ki hap ban ïoh jingpynshitom na ka hima. Namar nga kynmaw ha ka por ba long CEM Bah Shylla, ka la don kawei ka aiñ ba uno uno u khun shipiah um dei shuh u tribal. Te ngi sngew ban ong ba mynta klet shuwa ki, ngi hap pyrkhat kumno ban pynim biang ïa ka jaitbynriew, kumno ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, kumno ban shna ïa ki lad, ïa ki aiñ, ïa ki lad jingïada ban weng ïa kine ki jingeh. Hynrei nga kum ka seng hi nga la i ba ka jingma kaba shyrkhei, ka jingmynsaw kaban sa jia, ka jingeh kaba shyrkhei. Namar ngim lah ban, lada ngin phah, ngin leit shuh shuh ngi shu i tang ki bar jylla suda. Te teng ki briew jong ngi ki la shu long kumno. Te teng phi u dak jingkylli uba heh. U dak jingkylli uba heh ba kumno kan ngi ki trai ri trai muluk ngi kyrduh kam. Katba u bor jylla man ka sngi u wan hane ha ri jong ngi ban trei ki kam.